Ya gini kayeng na dumatag si ba pinong try no gini. Hapadang ka jinglong dok pat ka jinglong rangli ki arngot shikurem lambat ki nyongot ki khon jogi ki badangret ya ka ba ukpa pat ka kmi ki balashu em tang ka balas ngi pat ka rap lengkha na ka bantaban penbet penbyang ya ka yeng ka sam menta ka sngi ka khatlai tari upanai kala lengkot arjar pulai hapadang ka jingkman ka ba kraw ki la yo ban priang sobha ya ka ni ka yeng ka bala penshna dau ba kan sing lenchiang ubare usam larang ba jong ka dong ka thai mau kun ro ubala ai ngobha ya ka ni ka yeng kum shibanta ban rakhe yausnam thamai ka kami jong kani ka yeng ka dei ka bala tip kerteng kum ka kong artimon nong kendri bad kupa ka yeng yau bala tip kerteng kum ba yo bor lang nong rum ki ba shong basa ha ka kentoj nong kendri jong ka snong thenroj bad ka yeng barem ka ba ki shong kisa bad ha ba pet ya ka jinglong jingman jong ka yeng ki pat ba kim la khlam da jaw umman namar ba tang si kamra ki la shu thia lang bet baro ha ka jo ka kamra ha ka yeng ka bala jot la pra bad ka tunum ka ba pe thliu kajing poi ban yarap na kapenta ban snai kani ka yeng dau ba kan seng ka dei hadin bola dap ban ai jing yarap daki ten sop yeng bat ha ka jing ya jong ka por ha bau ya lenti na jan jong ka te ka yeng ula yo i ba ya kiten ba ai jing yarap sha ka te ka long yeng kila shubo habar bat ha bau la wat jing tep ha ula lap ba ki dei ki brio ki badok ki ba om kot bor ban thiet yo prak pat hilan tang snap na kapenta ban maramot ya ka yeng halor kani upa kansing ula shem ya karai ban penshna no da ka yeng ka bapaka ka bala byang ya ka tai ka long yeng ban shong ban sa bat ka ne ka long shisha ka jingle khu na ka banta ka long yeng jong ka kong artimon bat upa yo bor lambat iki nyongot ki khon jong ki badang ret na ka liang jong ka kong artimon haba ka lapan pai ka jingkman ka ba kraw ba hapdang ka jinglong badok barangli kila yo ban pedang sobha ya ka tai ka yeng ya ka bala le isen a da upa kansing lensiang Tina ka liang jonga ngala persyang banwan sekini githan to kani ka thnroj bat ki iriap ro ba kani ka ying ka barim jong ki ha ka por ka banga ai daga tin ngabu ka jingkali galong ba bang ya chisin asin ru hadin bang la aitin ngong balai ba ikong imsina ya gate ka yeng bali imsom no daga tin thamai tenrei sibanai ru em arbanai ru em la asnem duna dem dei kam rei kajubab na phi hadin bangal kali gini porlok jong ba ping ong na kadaw ayu re kadaw galong ba phi ong don pisa ban thet lintang snap ban ker na po lengin dien ban sna tikatin man toy yu phi tingarung ka jingmut ka jing perkhat i kani kiyeng baban ye ka ba aitin ka bha ye nga bangan pensna da kiyeng ka ba phi kum ka trai leni utra jo kiyeng phim don kam bandut sitakaro Tina kay nagayeng alasna na kapalala jong kabobli ukarko yaki kambarit ki jonga tiya gani kayeng karung ha kajing mut jeng perkhat ka jonga kalong bala doblay ujit yang akum MLA mentau snap yakum kini kiyeng ki bomdan pisa bantit lentang snap lada aitin rum don jemut hap cubu syak per ka sarang kabhaya nga baka arkurus tam lani arkurus tan ka MLA skim Shikrur ar pusan lang kanlet syakum kini ki long yeng hamman la ki snong ki badon kum kani ka lempe yeng ka bom don pisa bantit watang uwe mauria ni uwe simen ro tigani ka polisi jong akong kalong kanuksa ye phi kanuksa ka jing trikam jong ba ye ka MLS kim ndei ban susam tangatin dei ban prisna yeng ye ki baduk ki bom don pisa watang bantit lintang snet kata ga dei ka mission ka jong Tigani habang nga iPad nga kerpat ikipat ba jong kamo ko ro konstruksi. Hoy ki babun ki baduk. Kimdei bandon ka mensim bisni babalay balapan sina ya gani. Kamdei bandon kum kata. Kane gadei tang kanuksa kabarung ha ka jingim bat ka jingmut jeng perkhat jonga. Kalong balado blay ujit yang nga kapan phalang ro. Bayi ki skim na ka batta ka MLA skim ngan pen urlong ya kani ka jingtho ka jonga. Kamdei ke jingla jonga kadei kabangi thrang kabagi angnut kata galong bayakum kini gijat long hing kanlang kanuksa pala dejob mga kamdei bankut hagatin kamdei bankut tang hosimen kadei la kumno bangin sina sikrur arpusan lang ban dibay ya ke MLA skim kabamutsan 4% kadei banyat syakilong ying kabakum kini kibaduk kibarun kong ai so bahai pi kini ying rangkat ke ying kesam jonga wat pra nong song shnong para nong song thau
kerpat ipi bapin ai ke jing trilang ka bakum kan ni commission ka bangidan bangin betelun ya ki khun ki baduk ki riu kan thai ki riu duk rusuk hagane ka constituency banwan ra ya ke jing kala da ka bau play ukur khu ya ke ni ke jing thu ba bha ka jogi Setelah no comment Rosna la bun senam hay là được Rosna barak mau barak dia ke sini nai dan abang senam sikit balan Rosna barak sangkte asu jepun sangkte dalam bapai lawan sandal kena di dia dalam bapai dalam anda tamai pada asu ta kom badu ta lawan istri ya kan badu dalam ngaspenat bawa dia berkenai kain dalam pusang teh dan badu benda sekarang thong kompas yang rap ya belum ras rap di Madin totong ya lah syur ta sebelah asyik nyungut kan tarak balang deh